Presiden jaga seng HYC ubaroi ko pasan ram habakan chinang thok khobar dim radap ke jenik te bawa banar keleng-keleng ki jaka jokandang ba shlong ule thu bahadu matang padio satya ya kajing tho naga sarkar kat kum kajing kular jong amati kata social welfare ula angru berada kajing tho ka ba poi shaki kamnong kat kum kajing community ni kamnong kat kum kata kajing penbet jongki na kalen jaga seng kantor besi secretariat kum radap ban penbet kumbana kalian jong seng ngilapun bana bangin ya kun persya ya kini kajing jelai jong drugs bat nilarai na kalian jong seng manlet keleng jong ki district keleng jong ki jaka jong ni social long ban pensyai pat ba bai dia bikin mat jing dawa ki bang seng kelabu ahmad jong soka di kum sim benta jong ni ka di mission jong seng menta kasni na kalian ka jong ni ngila pelong ya kini ka poster campaign ni ka flex campaign ka ba ngilabu ya ki jing tho ki ba per kiban penpau syaka sorkar berkumju ru syakipat ba nong song snong jong kajala ka dongi halor kita ki nyu tuli ki mat jing dawa ki bakaseng kelabu ahmad jong sorkar bat ru kumju kidan ki kentin ki ban ngila penpau nak kaliang jong kaseng ban penpau syaka sorkar bakani ka jingale ka jong ka HYC nginom sange tat hadu ka klip mat bangi yoi bakani ka jat benri ka jongi bat kumju ru kajala ka jongi kalalat shisha no tau drugs bangi kum kaseng isim baulong kata ke klam ke balak bansar wat dia gajat kendri berokwe di sibenta jong kata kajing yele bat ke program ke jongi ban penpau ke jing persya halor ke jing kuman jong ke sorkar ban menteri kami kini kimat jing dawa jong seng menta kasngi ngila pelong ya kini ka poster campaign bukum juru ban sam ya ki kot lengkedop ki bolong kita ki appeal bat ki jing kot ki jing wer ya upat ba nong shong snong jong ke jelah berokwe bakin ya snok tilang bat keseng lasai kasngi hakapor akan nyutrik jong mentau benai akapor khatar beji kan don kajing alang pat ba kabalang penbet nya kaliang jong seng hang te pok mot pran kumsi benta ban penpau syaka sorkar bakani kajing kun ka jongi kamde kajing kun tang jong ke HYC marwei ndai kajing kun jong kajai benriu bat jong kinong shong snong jong kajalahi barokwe naman ni sokhya shibut e alor kani kajing jelai jong drug sakani ri ke be ka jongi hakani kajalahi ka jongi di kani kalong ka program ke bana kaliang jong seng ila penbet menta kasngi bat kumban ban biang sa sisir nakliang jong kaseng ngi khot ngi wer ya baro kinong chong snong jong kajala bat khamtam e ki khot jong kajai benriu kilong yeng kilong sem ki bala shakta khamtam e drugs ba kumju ru kitu ki bom shimla shakta kilong pa ki kun samla jong kajai benriu bat baro ki basokhia halo kani ka jingjele jong drugs sakni ka ri ka be ka jongi bakin wan ban yasnok tilang bat kaseng hakani ka jingyalang pat ba ya ka bangilang penbet lasai kasi ban ngikwa ru ban keren ka basai hot ni layo kalat ban ya kendu ya menteri sorkar menen kesni ka baula khot yang ban ya keren ndai ku mangila penpau menen ba kani ka jingkhot kamdai ban kut tang ka jing ya keren ngikwa ru ba ka sorkar kan long serious ya kini ki jing dawa jo ka seng ya ka bangila dawa ru ba kidai ban penpoi ya kita ka jing tho ya ki jing kular ki bang sorkar kala ai long bau minister in charge of social welfare ndai ku makalong menta tat adu kan klip man ngim sim layo ya kanu ka jing tho nak leang jo ka sorkar ki lada ka sorkar kam ai ka jing tho balada kita ka jing tho ru kam ya hap kat kum ki jing dawa ka jongi nak leang jo ka seng ila rai bala syai ka sngi lada ka jing tho ka biang lada ka jing kular ka biang kan ya be ka jing alang pat ba ka bala bu benlong la syai bomot plan re lada kata ka jing tho kampoi balada ka jing tho ka bapoi ru kam ya hap kat kum ka jing perkat ka jongi kata ka jing penbet ka jongi bentur sekretariat la syai ka si kan ya be kumangilai penbet tekani kalau kubur syau pat ba nong song snong ka jala ba kham tam e ya ki pardo parasnam ki jongi nang tala syai ka si kan yo trik tum tau na